Ka Presiden jangka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres ka Kong Joblen Shila kala kunthok persya eka sarkar MDA ha ka bayade bat ka jung bujli menteri ka balale ha ka khandriu tarik unailur arhajar pusan. Hakaba kilong kemi kim shimlayo jaka hakani ka kunhun menteri ka bamenta. Habakran hakilat pathai khubor menta ka singi Kongres Bahwan Shillong kala ong bahaka jaj benriu khasi bat karo kiba aja jaka kemi hendrai kani ka sarkar menta omten shu kilong kemi banlong menteri. Namar kilong kemi kisut hu eka jing jung kilong kemi kidon laingot kilong kemi haka kunhun sarkar kumtala de banjit kawe na pedang jungki banlong menteri. Ministry ba menen ti ngilap ba haka ministry ba ki reshuffle menen ti ki longkme ki sha sideline no umdan budget what iwe longkme ru ti haka society kabangi ni ai judge ka kme ni sngo do men sim ken balai ba ka ne ka government menta ka sideline no ki kintei bakinum ai banlong minister tiklalong ki shinrang bat ka wei ru kalong ba mo ka jing jing shon ki kintei ki kham su thu bha kintei andre menta da don ki problems mo ba face ki long kme kin kham shem jing ban nei ho ya ki shinrang ban nei ya thu andre da don ki long kme pa de ki long ki kham sngo kila long kulut mensim lelut kata ke ka badon hak mensim jeng ki ke bagi don kita ki jing jing sham te tang kata hi kin bangia don ni ka press conference menta ka sngi banon hak cabinet kata ngimla mo ban ong bro lain mat de ki jet iwe ni kita ki lain ngot ka biang palan kata ka jingbit ka jo ka ka de ka jingrai jung pai ba ngai simet ngan rai mentau pai ba kumno ki i ba kumno ba itrikam kata ngamla mo ba ngan ong ngai simet ngala ban ong ba yo imnang bantrikam yo ki pai ba ki ong em inang palat yo ngong inang bantrikam handrei ki pai ba ki rai ba ki ong kumno itrikong i ong ba kinang ngip hakal du kompe jung ba imnang trikam kata ngamla ban rai mo ngidang ya perkat ngidang ya syong ngidang ya person banaka daw ayu ba kane ka sarkar kam ai lat ikikintei ban syong haka syuki haka ni ka kenti ka society jungi ki jaka puta ka hiar pateng hak kentei kan dia pek pada betul ka land transfer act ka 2023 ka bu jingma ba ya ka jela ka jungi damdan ki kentei hapo ka cabinet bakin fight e mata ka taru ning sing syam jingjakin itang baya usinrang pada bangen lik kren ngimla ban kren lut ki sutu em ke ibang ong cabinet lano kindan ki discussion ki ba kham dan kam bani discuss te banlong long ya ka imlang sa lang ya ka sinchar khadar mo te menta ha tu ka cabinet da dan ki thai kanwan jing namar ba ha kanu no ko por hi na pe kum kalong ha kani society jungi ken ka ba ka kan the ka ba hakmat do what ya ka long yeng long sem ru de ba hakmat te bla ti pi pe menta ya ka jaj ru ngi sim na ka kan the dapat what ki khun ki ti ru ki de jong long kawan hi na ka long yeng jungi ba long chu ong no la long no ta te menta fi na pe ka ni ka ki crimes ki bala commit mah po Meghalaya pembun hi menta ki ba sha thambor pha ki de hi khulum ki khna par ki thai te ban ong ba ni de ban te lakam de taman te lakam ban kerda ya kata ke ki jin dan hapo ka imlang sa lang jungi ken te ban ong lada dan ki thai par hapo cabinet te le se ka sensitivity ma japang kata kajing ya puson kajing ya discuss kajing ya keren tu kabinet kan klanchu te kajing ting jui kalong ni kan khamtam ha kani ka karata menta nuju ono phir te phi kini kindiat banai kini kindiat senam menta ka kajing kiu kani ka kajing hiar sud ka law and order ka anang hiar bah te banong
ngidon kam hi kan yen no bade hi kin thai ki bandan hi ko khmat te nde e ong ba hab dan tang ini da hab dan tang tak tak to shong ko sarkar ngim dan ngim dei ngim batai nde ka representation jo ki kin thai ka de bandan ka representation jo ki minority ru ka de bandan nde e ta ki kin thai ru te ni em ha ka state ka babar khat ke dan lang te kham ta mi ki kin thai bale ngi sno ba shiteng no population jo ga la ki de kin thai te banong ban representation te ngi sno along ke ya lat ken te fin pet pat ko kum snai ni ka cabinet mentang ka thamai fin pet ba bon hi ni ka cabinet ki dei be tang ki he sai pan ki bon hi tang ki breu ki ba let's see kala long no kum ba kadang ka kti te ban dien ban pat ye ni ka kin lang sa lang jungi ban pat ye kin lang sa lang jungi in the sense ban pen sni shu te kan ni ka kti na dien ba supet hi ngapet nga ka BJP te kamna ban sha ya ka state ka ba dang bon hi Pakistan mo te let's see yo ka dan kti na dien ka nya ni ru kom ban ai bo shu ikini khnang ba kin yo ban kin tiu ban khnang ba kin yo ban pat shu ya ni ka state ka ta ru kom ban ong ka yo ka kot dai la ta ka long ka long ka ni ka cabinet mentang ngapet nga ka yo ka kot let's see kan poin shu te si pa ka yo ka kot kan concentrate betang hai tu ki brio normal ba ijo ba ki la form mi ni ko mo shu ong ka tin pareng ka kartel haba ki form mi ni ka kartel ka tu ka kartel ka dei betang man sna pisa ka dei bet kundu man khraw ka spa ka thol jong ka yeng ka sem la jong te ka tu ka jing spa ka khraw ka spa ka thol jong ka yeng ka sem la jong ka shulong be ki minister bar ka yeng ka sem jong u kan nang khraw shu spa haba ka long ta khong kas pa ka pho kanum hian se ki pai ba kanum poi se ki pai ba te haba ka tu na ji yo ka kot ji breu nget yang a ki kam lai phu jan kin nang mi ki ba kam sni te ka de ke ka ba ha ka ni ka klip mat mata ngim expect ken ba ka ni ka formation mo te ka binet pan ni kata ka di ka ji ka bang ibu Ahmad ek hindi bang ikili naman ngim hoy ngim don board ngim don ki star ngim don ki hindi bang ong ba in chu snap ja te na an man snap ngi ni khap kren ngi khap pen su thu i pa ba plan ka ni ko mi adan ti ke ban le si ngi khap e pe kham pen te ama ka dan ke jim bakla ka na ka ka ko form mi ka ni ka cabinet mentaro ki fi ki dan ki minister ki dan ke ba wat ka ni cabinet ka bala le ju de ndi ba ki kham tri ba pem na ban len mo ka politics sam ju dan ka ba de ne ba bakla de PUE ka su ki ba ka pau ne am ka tengah ngam num jer keteng ni kipat dah hi ai kin bisar ledi mo ai kipat dah bisar ledi